Ki saw shnong na ka thaiñ Pahambir ba kynthup ïa ka Pahambir Lum, Pahambir Them, Mawjong bad ka Pahamshken, mynta ka sngi ki la pynsngew ha khmat u MLA halor ka jingkyrduh um ha katei ka shnong ba kum ka shnong ka donkam da kawei pat ka tyllong um ba thymmai ban pynbiang ïa ka umbam umdih jong ka shnong bad ban tan haduh ka shnong Mawkangi, wat la ka sorkar pdeng ka la pyrshang ban pynpoi um lyngba ka skhim JJM. Na ka liang ki nongïalam shnong bad ki paidbah ki la lum lang ruh ha kane ka step ha ïing dorbar jong ka shnong Pahambir ban ïakren ïa ka jingeh jong kitei ki shnong, khamtam ka jingdonkam ban ïoh ka NOC na ka bynta ka tyllong umdih bad ka don ruh shibun ka jinglut ba kum kitei ki shnong ki shem jingeh ban kot bor. U Bah Mayralborn Syiem haba kren ha katei ka sngi u la ai ka jingkular ïa kitei ki saw tylli ki shnong, khamtam ban ai shuwa ka jingïarap na ka bynta ban ïoh ka NOC bad kumjuh ruh ban pynmang ïa ka skhim na ka bynta kitei ki saw tylli ki shnong ba kin ïoh ka umbam umdih kaba thikna. U la ong ruh ba ka dei ka kamram jong u kum u kpa ban ïarap ïa ka jingduna bad ka jingdonkam jong ki khun bad kum u MLA un ïarap shuwa ïa ka shnong ha kaba ïadei ban ïoh ka NOC na ka bynta ka tyllong um bad ban bud dien ruh ïa ka jingpynmang skhim ha katei ka thaiñ ban ïoh ïa ka umbam umdih kaba thikna. Ki umbam umdih ha shnong. Ka sorkar pdeng ka la pyrshang lyngba ka skhim JJM ban pynpoi um ha man la ki shnong, ha man la ki thliew ïing. Hynrei ki don hi ki jingduna kumba shem ma phi hangne. U paip te la poi da ba um poi re. Tang ong ha baroh ki shnong. Mar ba ha ka por kaba ki khraw pyrkhat jong ka sorkar pdeng lane sorkar jylla ki pyrkhat lane ki plan. Namar mynshuwa ban pynpoi um ha man la ki thliew ïing, e skhim re kum kata. Lait tang ha ki jaka sor lane ki jaka municipal. Te ka don ka rukom pyrkhat kaba ong ha ki nongkyndong ruh ngin pynpoi um ha man la ki thliew ïing. Te ki la pyrshang hi ban thaw ïa ki policy ha kata ka rukom lyngba kane ka mission, Jal Jeevan Mission ba ong hi JJM. Bad ki don hi ki shnong kiba biang ka tyllong te biang hi. Te ki shnong kiba biang re ka tyllong biang re. Te ki don hi ki jingduna, ngam ong ba baroh ki kam kiba ka sorkar ka leh biang lut ki na dong sha dong haduh u paidbah. Wat ka skhim job card, ka skhim 100 sngi. Duna ka. Biang haduh duna, haduh duna, haduh biang haduh kumta long. Rin ta ka daw, wat ha kine ki jingpyrshang na ka liang jong ka sorkar pdeng, sorkar jylla, pynbiang ka umbam umdih, don hi ki jingduna. Namar ba ki tyllong kim biang. Lane biang ka tyllong ba ruh u main line ba da sur sa shnong biang lut u la sarang u la rim u. Bad kumta ter ter. Te ki don shibun kine ki jingduna. Dei na kata ka daw nga pynpaw jingsngewnguh ïa ki rangbah shnong ka Synjuk kiba la lum kiba la lang ban pyrkhat na ka bynta kine ki saw tylli ki shnong. Namar ba um kam biang, dei ban ïoh noh ka skhim kaba thymmai, ka source kaba thymmai lane ka tyllong kaba thymmai ban pynbiang ka umbam umdih ïa ka shnong Pambir, ka Pambir Lum, ka Mawjong bad ka Pamshken, kine ki saw tylli ki shnong. Kynja combine scheme. Kane kam dei kaba thymmai. Ngi la ju leh ha ki por kiba la dep baroh. Kum ka shnong Nongpoh baroh, ka sor Nongpoh kane kaba snai um jynjar um bha. Te la ïakhun la ïaleh ha kane ka por ba la dep ïa ki 18 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka sor Nongpoh. Naduh da Shang Bangla, Pamrioh, ka Nongpoh, Mawroh, Terkat, shaduh sha Mawtnum. La lah ban pynïoh ïa katu ka skhim, ka la ïaid, mynta ka kam ka la ïaid, wat la don ki jingduna hangtai ruh, ki jingpynwit, te hynrei ngi sngewnguh ba ka kam ka la ïaid beit mynta. Ki combine scheme sa kawei, kum ka Raid Mutluh, Raid Mathan, tu ruh 18 shnong combine water supply scheme, ka source ruh ka dei napoh ka Raid, napoh Raid, te thaiñ Mawhati la te. Raid ïa ki. Raid Nongtham, jngai bha katu ruh, 18 tylli shnong la Raid Nongtham katu ka tyllong. Bad la lah ban pynpoi ka kam ka la ïaid shai shai. Mynta ngi don hangne bad phi ki nongshong shnong. Ki don ar tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong ka long ban ïoh ïa ka NOC namar haba phah ïa ka skhim NOC shi jingbiang ka tyllong la no, ba kumta ter ter ki nongshong shnong katno, ki longïing katno, na ka department kan pynbiang, ba shuwa wan hangne ruh la ïakren bad ka PHE department. Ki ong sdang pynbiang ki kot ki sla ngin pynkhreh noh ïa ka skhim. Ban pyndep ïa ki, ban ïoh ïa ka NOC, kata dei ba ngi ïalum hangne. Ba ki don ki jinglut, ngi ki la pynsngew. Ba na ka liang ka jong ki la ïasei bor kat ka la. Halor ka jinglut, ba nang eng tung ba sah. Ba nang change jora. Te tu te kumba ong ha phi. Haba ki khon ki ud ha u kpa te, hap ai ha u kpa te. Ma kumno? Shi ai madam ma. Ngan ïarap na ka liang jong nga, kane kane, ngan ïarap nga phi, haba phi khun, ki ud, ki nam. Kane ka kamram jong nga kum u kpa, wat la nga dang rit ha ka jinglong rta. Te hynrei ha ka constituency haba la pynkup ïa kane ka bor te kum u kpa ka constituency. Hap ïa ban ïarap ïa phi. Kane ka dei kaba donkam haduh katta katta ngin ïarap ïa phi. Kata dei ka mat kaba nyngkong. Ka mat kaba ar. Haba la dep ïoh NOC la submit ki kot ki sla, shei ki ïoh sanction. Dei mar dei. La biang ma kane la phah ki dei estimate ki dei ba da mar ïoh sanction dei mar myntoi. Te dei na kata ka daw kaba kham khia shuh shuh. Hata kaba une u kpa jong phi u hap ban bud dien ka long ban shei ki pynïoh ïa ka sanction. Ka jingpynmang pisa na ka liang jong sorkar khnang ba ka kam kan ïaid. Ar bynta ïa kata. Ngim ïa shem na step jingïaleh nga kwah ïa shem ni mar pat ba phi ba. Phi ki paidbah, haba phi pynsngew, lane haba ba nga ïarap, kane ka dei ba long haba shit haba shai. Tang ngi kwah nga haba ïarap da phi u shai phi tip. U paidbah ba haba la ïashem ba markhmat, jop phi ban pynsngew pynsngap ïa kine kiei kiei. Khnang ba kiei kiei baroh ki jingtrei mar ba dei ba phi ba pynjop nga. Te ka dei ka kamram jong nga ha ban trei. Mut nga ban ong ba 100 na 100 lah lut ban leh ki kam dei ryngkat. Kaba eh haduh katta katta. Te hynrei katba lah ngin pyrshang ban leh. Kiba ong ruh Lyngdoh ba dei bad ka madan phi ni. La ju pynsngew na ka por sha ka por. Kat nong jong lad mbuit ni la tu pyrshang ban ïakren kane ka madan rai phi ni. Ha kaba la lah ban ïoh ka jingpynmang, kumba 39 40 lak kane ka jingpynmang ka tender ka la leh ban kren ka kam ka nang ïaid ban kumta ter ter. Katkum ka jingpynbeit jong ki engineer na ka State Sport Council. Bad kumta ter ter bad kiwei kiwei ki kam baroh ki nang ïa. Te nga sngewkmen ha kane ka step ba ngi ïoh ban ïa don ryngkat ban ïalum lang bad phi. Nga wan hangne ban ai mynsiem ïa phi. Ban ai mynsiem kat kane ka eh ka khia ka shon. Te bad ba nga sngewkmen ruh, nga sngewkmen ba phi khot. Ha ka jingeh te phi katne te ha nga la phi la kren phi ha nga ngi jili. Hap lai. Te dei ruh ngi ki bhin ki bhin ba. Haba eh ki mat ki bchi pynsngew pynsngew. Eh ba lah ki ïarap, eh ba lah ki ïarap baroh. Te sngew je tang ba kumba ka long, ngin kren hi kumba long. Ïa ka kam kata ka dei kaba kwah ban pynsngew phi. Te nga sngewkmen shibun ha kaba dei bad kane te phi shu ai por namar ba kane kaba ai ban karai, ban karai, nangta ki la dep, oh. Ki la dep, la khuid. Nangta kaba sah dei bad ka shnong. Te phi ai por ïa nga ngan pyrshang ban kren ïa ka shnong ka ngi baroh ïoh. Duna ki la phi, mana phi la pyrshang ban ïoh. Nang kham duna nang bha bre. Suda shnong ka. Te ngin pyrshang ban kren, kyrpad ba ka jingïadei kam jong nga bad ka shnong ba ïa ka. Ngin pyrshang ban kyrpad lada la duna ki nga sngewthuh ba phi. Lada duna phi katto hi ong ïa ka mut ba ngan sa ïarap ngan pynpoi ïa phi katto kaba Long no sngi, no sngi sngi nyngkong mo. Pyrshang ka ban phone mynta, kaba ïoh ar mynta ni, la pyrshang ka ban kontak, ha message kaba ïoh kwah ban kren mynta ban shai. Lada eh ka luti, kaba nang lah ki ban ïoh nang bha bare tang se. Ba kwah ban. Te kata kaba la eh ba state la ai mo te. I MLA ba don burom jong ngi namar ba kane ka bor jong ngi ki nongshong shnong ka la kut, ngim lah shuh ban pynmih ïa ka pisa. Te ngi la pyrshang ban ïa synñiang mynta ha kaba khadduh kumba 15 hajar shi shnong. Ngi la lum ka meeting te ngi la shim khia bad don ki shnong kiba la pynmih da ka bor jong ki longïing, don ki shnong kiba ki nang ha ka jingstad ka jong ki. Ta ka daw mynta ka step ha kaba shit ba shai, ha kaba paw ha khmat ka long ba ngi kwah ban ïathuh ha i MLA jong ngi ba ka bor jong ngi ka long kata, to sa na ka bor ka jong phi kum u kpa ngi donkam ban ïasnoh kti lang na ka bynta kane ka jingthmu ka jong ngi. Te lada long kaba lah ngi kyrpad ïa i MLA ban ïasnoh kti lang bad ngi na ka bynta kane ka jingeh kaba ngim lah shuh ban kot ïa ka bor. Te ngeit ba i la pynsngew pynsngap, i la wan da lade ha kane ka step na ka bynta ban sngew ban sngap ïa ka jingeh jong ngi ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Namar ba ki ong ka um ka dei ka jingim. Lada khlem ka um u briew un ym lah ban im. Te ngi donkam ïa ka um kaba pahuh ha ka por kaba ngi pahuh, te ngi donkam ruh ban leh byrti ha ka por kaba ngi kyrduh. Te lada ka long shisha ba kata ka um ka jingthmu jong ngi kan poi sha kane ka shnong ka jong ngi ha baroh saw tylli ki shnong. Ngi la peit ba ka um kan long kaba bha, kaba heh, bad ka long ba pahuh pahai na ka jingdonkam jong u paidbah kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Te da ka burom sa shisien kyrpad ïa i MLA jong ngi ba in ïarap lem na ka bynta kane ka jingeh ka jong ngi na ka bynta kane ka jingbha ka roi ka par jong ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi. Te kane ka step ngi don ban pynpaw tang da kita ki jingeh kaba ngi ïoh, kiba ngi ju kynduh. To phi la ïarap ha ki por kiba ngi donkam ha kiwei kiwei ki jingeh ha ki shnong ki thaw. Phi la ju don bynta ban wanrah ïa ki skim ka roi ka par ha ki shnong ka thaw ka jong ngi. Te ngi kwah shuh shuh ba phin ïa don bynta lem lang bad ngi sa kane ka kynti kaba mynta. Bad nangne shakhmat ngin ong ba ngi kwah ba ma phi phin ïa don bynta bad ngi, nang ba ngi lah ban wanrah ïa ka roi ka par sha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Ïohi kane ka madan raid jong ngi kaba la ïaid mynta ruh dei ka kti jong i MLA iba la pyntyllun lem ïa ka kam, iba la tip ïa u tyrnem jong i hangtei hapoh Sport Council. Ïa la ïoh ïa ka skim kum ka jingmyntoi jong ki khun samla sha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Mynta ka dang don hapoh ka under construction, ka dang process ka kam. Ka shnong Mawïong ruh ka la man ka jingeh na ka bynta ka jingïaid lynti, ka don kaba ngi la pynjot ïa u surok hangtei. Te ngi leh katba lah ban shim khia na ka liang jong ngi ki riew rangbah, ki nongïalam, to ïaishah shipor ar por ba ngi lah ban pynbha kumba long ha ki por mynshuwa ïa katei ka lynti ka jong phi na ka bynta ka bit ka biang jong ki khun samla sha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi.